Parlo hakani ko video lawan rachpi ka film ko bakartang The Invisible Boy kadi ka fantasy superhero film way ko na bakartang umiki udew khna bari da ka way ka long kami kade ka inspector kwa e ban long ubri ubakhala superhero kum o Spider-Man kumta lalit banthi di ki janjong o Spider-Man ha ka way ka dukan andre ha ka ta dukan umyo ha ka takas ngi ulalit school ki don exam umiki urai ka phone bat uchan dori ka stela ka para class ka chong kano hikai ka chong ki kala kani ka phone ka chong hadin kata lawan ka kmi ka chong ka inspector kalaban ban pentib yaki badan o para class chong ki ubakar teng martino uja na ying ba uklamwan ying show ba kidang wad yo bat kala phai ki lada ki lab ya uba udon hang no hano ki de ban phai u ba unwan phai siyang hadin kata umiki ulami snam ka khmut ka chong hakata ka por ula pan bor na kano hikai ba unlit sa kajaka sum man sai kata kasnam kat baw dang sai hangta uli asneo ba wan o kasedio badu para lok jong o ula tingi ki badu la re haka pan khana kil pan pai ka jingkhang bat kila tani o kila kani ka pisa ka jong bat kila mahami o miki hakata ka por ula ting badu la pet ula kalan hambadan baro ki khna ki badan hangta kila riki benyo anda ula po hiying ula li ka Facebook account ka jong ula at friend ka para kelas ko jong ka stela badula leiban chim ya kipisa ka jong man lite jan superhero hakawi ka dukan ula thedi kita ki jan badula phong ki ka kami ka jong ka lakli o ki jan ayu kum ki ne mi phong ule thoi ka ki de ki jan Chinese ki balong superhero ma kwa ban long ubadan bor kum ukpa jong ka kami ka jong ko long yu kam de ka basuk ban long superhero hakata ka mit ula late party hangta sibun khna ke beriam da ki fancy dress ule kan do bat ka stela dio i kita khna ule ting bat ule pet ching bat ule thia ha ka post step anda ule kan dit na ka jing thia ule khi na ka jing thia bat ula lawi kita ki jain ka chong ma osnyu am dan mentoi kita ki jain ka chong hadin kata ule le ban chot i ki binet ka chong hangta uli i ha ki yin ka dur ka chong ukala cha ule i phla bat ule le pi ha ka wi pat ka yin hangta ro yo i ba kadur ka chong o ka ja hang taw los new tho ba la or long kata ka ching thrang ka chong o man long superhero ka mi ka chong o ha ka ta ka por kalawan kala khodi o hang ta ka yo i tang ki jain ka chong o kam yo i yu kala shimi ki ta ki jain ka tharai u ba u re i ka ha po ka ta ka ching thia anda kala pe hang ta ka yo i badan da uksel miki kwa ban tip ka mi ka chong o la thoi ka ta ka ching tho ba du la bu ka ta ka ching thia kaliya i kata ka ching tho ba u tho ba dan hai ying mat kaliya sneo ba wiar u ta uksel wi u kali phla bat kala ong ta uksel bele mi wiar kani ka de tang ka dur jong ki priu kala khod ya ta uksel bat kila len hadin kata kala phon choi miki kala phai u ban wan ching ula ong ka em pat yo ban wan ula ta be ka dur khamat ka jong anda ula jan po ha kata ka school ka jong ke kala pan ar ta ti ni u pan room sa school kumta lari hadin ka we ka kali baro la pe ka met ka chong yo i ki ti ka chong la lawi kita ki chan ka chong baro baro la le ban rung chakata ka school ka chong ki baro ki priu hangta amdan ki bala ban yo i yo anda la poi ha po class yo i ka ta ka no hi kai ka dang ai jing tho la si ka si loi le kai chong ka se dio le si de ka ta ka no hi kai baro la bre ka ta ka se loi sha ka se dio ta ka no hi kai kal kan dit bat kala bichare kwa se dio la ong am dei mo Andre kata ke no hikai kam nge bat kala phai u chaka principal bat ka we ka no hikai kim yo i miki ba urong ha office miki ulasi ke prepare ka jong o bat ki note jong ka no hikai namar ba umla ban tho ke exam ko jong ula boto na kata ki note jong ka no hikai ka jong o ading taw li i khna kan thei ki mare ula le ka camera ka leng jain ka jong ki kat ba udang pi kita khna kan thei ka we khna hang ta kam yo i o kala bre ka jan chu kamit ka jong okal kala sa kabala ban yo i kita khna kli phla kala ta ni kata ka chan hangta kili yo i uba uklam phong chan kila ting bat kili phet hakas ngi bobot hakas skol ko jong ke oi pulit lwan man ai jing kreni ki halor ka jing don jong oi pat khna skol jong ke ba uklam wan ik sho kamit jong miki kala sedang kala wala bore i kti ka jong o badula dem chapo taw pulit ul yo i u lwan ban kreni u miki ul ting yo on yo i u yon tip chapang ko jong ula pen no andaw la poi haying ula yo i kandela kadang kre kon ul phai de ni ka badula phai hia ka chapo yo kan yo i u ka kandela kala le komba kala hiar chapo
haka ta por ulah pli ka dur khamat ka jong kali yo I uba tan dur khamat haka ta por kal kandit ka lalan nyar ulah sedi ka sentur ka jong ka ban ul phai ka ban ngap jar jar hadin ka taw li thoi kandila tip na ka daw ayu ba ka dur ka jong kal kala sa ka bam la ban yo I utharai ba kala ban de ba uchu phong ka ta ka jan ka ba uthen kan de la ka long yu mo u shisha u de ta superhero u khna u bam la ban yo I u invisible boy bat ka long ro yu on sala ban yara bi ki we ki badan ha ki jing ma hadin ka ta kat ba u dang khre kon li as neu ba lawan ka kmi ka jong u la law ki ta ki jan ka jong u yo kan yo I yu ka kmi ka jong u ka lawan bat ka li yo I tang ki ta ki jan kam yo I yu ka la wa di u hang ta han re kam yo I yu u dan ha chan jong ka adin kata kat ba udang song kai ha ka we ka sop padai hang ta kalawan ka stela liyo I bakhi kata ka sop padai kala I phala kala li hajan bat kala kren kala kali de mano de uksui ne de angel miki ula simyo ding bat ula droy ka dur madan hang ta kaliyo I kala snyo tho ude ubreo miki ula kwai ka ban long si parlok bat ka kala kali u udang dan kmi ni em ula ong em om dan show kile kop hang ta mano ba khlan mat makhi kata ka sop padai anda lade ka pore ka bakan late training ka ala ong iu kan sa lay no bakin sa ikan dopan hadin ba kala late uliyo iyo wiyo briw na jangay uba man la umpat tibi u uday u kupa jong u haka skol ka jong kay kastela kam tibi o miki de mo uba ka ikan do hakata ka chaka so paday uyo I ka baka droy kata ka dur ular ki ka haka jan med umiki lawan haying jong kastela kile song hangta kastela ka yos neo ba ujar ho kala tabi ud ka nep bar kala khabri di ki khmat ka jong ka ba ka kwa ban yo I yu ula ong ka em pim la ban yo I nga kala rum hapo kan ne ban yo I yu re hangta ro kam yo I yu hadin ka tukan ni por ka met ka jong u kala kala sa ka bala ban yo I ula ting yo kan tibi u ula len no bad ula kan thi na kata ka jing khang yen haka we ka met ka ba kastela ka dang don haka jing training ka jong ka la don we bru para ka siloi ula si de ka daw khnam bi Stella ha kata kapor kalon teo ta brio la yo ban ra bo de ka miki ula wan bad lio I yo ta brio ba ura bo de ka Stella ula bad yu ta brio ula pan kalon yu ula rong bad ula start ka kali ka jong miki ula mut ban kiu ha kata kali henry kata kali kala ya bad ula ha kapor me miki ula pos ni ka Stella yo I ka ba kita ki brio ki bara bo de ka kilale operation ni ka kandela kalpan kandi dio nakata ka jing yo thea ka jong barkali tho yu yakata ka jing kren ka jong yu ka Stella nakata ka jing pos new ka jong la le ban chim ki jain ka jong yo I kita ki jain ka jong ba la sai ka kmi ka jong o ki ula bitari ka kmi ka jong ula ong ka kmi ka jong ba kalpan jot yakita ki jain ka jong ba ula ong ro ika tre so ban khot kmi ka ba maka kam dei ka kmi ka jong ula bitar ba ula le sa ka we ka wa kita ki brio ki bara bore ka Stella kila sede ka ka we ki ying hang ta ka le kando bar kita ki para lok ka jong ka ki bachara bor miki ula chong par khat ba ula do ka bor ka jong andre sakat ka por ula wan miki ula kli u ma u de we ula ye tho yu ma u de andre de u pa jong u ba don bor ko mo hi miki nge yu ula ong ba u pa jong u le yap na mar ba nge andre ju li tho yu ha ka por ba kim pat kha yu ma ubat ka kami jong miki kila cara hagi kon hon chipa jong ka Russia kil pen long iki ki special crop nak banta manele ka tma kol war ta kan hon kil pen long iki ki super power ki badan super power ki dan hala ki jong uli thoi u ma ude bala ban tip ya ka jing mut jing par khat jong ki we maruli tho ba umat la de ne ka ta ka daw ba ula cha pen long u super power bar ha ka jing ya de ba miki uli tho ba ye u lakha ha ka hospital jong ki ta ken hon chipai wan rich ba ka tanga ka jong kitib ba kin sa du ya khon jong ki kumta kile ko jing mod ban phetto nakata kan hon chipai kila ra yu miki bat kile phet karat kita kin hon chipai kila be iki ka kmi ka jong ko la phai wan rich man ya da no ya ta u khon jong ki maka kan sa pan I ya ka bor ka jong ka bat kita kin hon chipai kita ki chipai kila wan bat kila bud ban siet ya ka kala ja bat kala pau chadi anda ladan ko wi ka thabale kala chong ha khali ka jong ka tao chipai uli yo I ka bad ule siet eka hakat ka por kala yap so uli tho yo miki ba yu ul phari ha ka jowana kade ke inspector namar ba utip eka kade ka priu ka ba kwa khon hadin ba ula de bani tho yo miki ula pandan ka mi ka bor ka jong miki ula kli ule ayu yaw ta priu uli tho yu ba ula pengklet yaw ta priu khanang ba onom kan mau iki
ulah ai miki kata kajan bapa ai kami ke jong baduli thoro yu sapang kami ke jong hakapor ba kadang im kami jong miki kadan bor kumbadan bor miki badula pha yu ban phong kata kajan nang ba kibreu kinum yo yu haden kata ki pulik laban ban pi yu mereo kalekli u ki kabajia yu mereo la ban ye thoi ki ba kamau tau pulin lia thoi yu sai katrik haba u yo sne kata ulakwa ban to ki dio miki ula ongi ka jo bana ba onsa ya lam yo yu sheying ba udana e ban kli yu haying miki ula phong ki ta ki jan anda uli yo sne bala wan sai katrik ha kata ka por ula phong de ki we pat ki jan ka jong nang ba yo anti bu sai katrik ula khod yu ban hiar sapo ula pha yu ban ba me ki ta ki jing bam miki tre ban bam ula mut ban phet na ka ta ka ying han rei lain sai katrik ula ong yu mem la so ban pen ba nga la khang ya baro ki jing khang miki ula phet bat ula rong ska we pat ka kamra ula lao ikita ki jan ka jong ban pendot kam ikata ka bor ka jong anda sai katrik ula la ban pli ka ta ka jing khang hang ta ula pe yom ki keleng umio iu ula sneo tho ba udan ka bor ban pancha ya la de miki ula sei de katari bat ula ka wang yo sai katrik bat ulia ban phet ska we pat ka kamra hakata ka kamra usai katrik udan ka buny ban lab yu ula sim da ata bat ula berat hakata ka kamra hang ta ulio i ki den cha jong o ba u phet ska we pat kamra ula bodi u bat ula yo ban bat yu hang ta miki ula pau piang bat ula yo iu ula mut ban bat yu miki ula pun kallan ni ka drol hakata ka por miki ula yo ban phet haden kata usai katrik ula bodi ni yu miki ula pancha ya la de bat ula chong hakabai chong ai ban ula pha yu ban nya he kata ka bai ka jong anda kila poi ska we ka jaka ai ban ula pan sangai ka bai ka jong bat ula korayu miki anda miki ula pan pau ya la de hang tau ai ban ula i badai pan ban da upara lok jong haka jincha set jong kastela rangkat bat ki ta ki para lok ka jong ka kastela ka yo i ya ka we ka thliu ku balai kila persang ban pheto na kata ka thliu anda kastela ka lalai na kata ka thliu we bru jong kata kan hon ba ra bore ki ula yo sne ka bat ula bodi ni ka anda ka lalap yo we bol lai ba khlan bor kala droi ka dur hata bol lai bat kala tendong i ka lai chakil o umiki bat wai ban klio i kata ka dur tang chipang kata ka lai kala lem ba kala cha bat kala chara umiki bat wai ban kila lai ban pen lai ka na kata ka chin chara bor ka jong ka anda kila poi kata ka ying klio i kita ki priu ki ba ap sabar kila ri kita ki priu hang ta wai ban ula pha yo miki ba unrong ba unyo pen lai ka stila miki ula penja ya la de kita ki priu hang ta kim yo i yu anda wai ban ula si kita ki priu hakata ka por miki ula yo ban rong hakata ka ying hapo kata ka ying miki ula yo i ka stila ba we briu ba ula rai ka ba ula sedeka haka we ka kamra miki hakata ka por ula chim yo we silindar ula tongan yo ta briu ula kalan miki ula yo ban sei kata pistol ka jango haden kata lawan sa we pat briu miki ula maham sia diu ba ula pai u ban pli kata ka jingkang haden ba miki ula yo ban penlai ka stela ba di kita ki para lo ka jango ula sedi kita ki briu hapo kata kamra haden kata ula pau ki para lok jong klio i badai da miki kli thoyu ba dang don ki para lok ke jong ki ba cha set hang ta tiu la phai ki ban lek ban lai ki mo un sa wan biang kastila ban miki kat ba ki dang rong ha ka we ka thleu hapo kata ka thleu kila sa ban kita ki briu ki lekit ki ha ka we ka machine ka ba ya na po jiwana ba du ai ban kila wan bat kila yo i kita khna kila wan ban palai kita khna hadin kata jiwana kala wat yo miki hapo kata ka ying ha ka we kamera kala lap yo sai katrik kala bat yo bat kala maham ban siat yo kala kali yo sheno umiki ula oi ka tim ha kata ka por lawan anrich ula oi ka jing sisa ba umiki dan show ti ha kata ka por kala pan lai yo bat kala ye phet na kata ka ying amar ba kala po sa bar jong kata ka ying kala patay ha kata ka jing chakit jong miki bat kastela umiki ula sneo bitar ba ya ka jing kren jong artilio bat kajing ra bor ka jong o ya kastela kumta ula pendan kam de ka bor ka jong o ula sei ka bor jong o khat bala pan penyap kita ki breo hakaba khadu kila lai na kata ka khti jong kita ki breo da ka jing don jong ki breo ka bakwai kita ki breo klio i ki kila ya rap ki pan pelai na kata ko ka kami jong miki bat ki para lok ka jong o hamar ba ki yo kata ka jing tem kila wan kata ka jaka anda miki lu yo i ya ko pa jong o ula lai ban kren yo ko pa jong o hakaba khadu hakajing kun jong ka ne ka film
Miki, ulay kando bat kastela, akaway kaying kabatan party. Uli yo ika ba kalalay no, ula bodi ka bat ula kali ka, balik kalay no. Kaliyat hoyo, pakam sinu tanat panle kamen, hakata ka party. Namar ba, maka kadai kena kapasara bor. Bat kapat karo na kabanda, kates ko jangki bakintan lay shay. Tiulong ka, wat kusulay kata, ngadan ko boy kabanle. Di kani ka film kalakon na ahang ne. Para lang, larapis nyo tanan ikani ka videos na balay, bat subscribe. Ngin sa kando pat hakawipat ka video ko bless you on.